Ka jingpule na kitab u Habakuk nongïathuhlypa, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2 haduh ba 3, ka lynnong ba 2, ka dkhot 2 haduh 4. Ko Trai, sa katno nga dei ban kang ban ïoh jingïarap? Bad me pat mem patiaw ei ei. Lane ngan kang sha me ka jingleh jubor, bad me pat mem pyllait im. Balei me pynlong ïa nga ban peit ïa ka jingbymman, bad ban khmih ïa ka jingkordit? Ka jingjot bad ka jingleh jubor ki don ha khmat jong nga. Ka jingïashrut bad ka jingïakynroi ki mih. Te U Trai u la jubab ïa nga. To thoh ïa ka jingïohi paw, thoh shai shynna ïa ka ha ki lyngkniap sleit, khnang ba uta uba pule ïa ka un mareh ban pynbna. Naba kane ka jingïohi paw ka dang ap ïa la ka por. Ka kyrkieh ban poi sha ka thong kan ym shukor, lada i kumba ka suki ïai ap ïa ka. Kan wan khlem pep, kan ym pynslem. Ha khmih, uta uba ka mynsiem jong u kam long kaba hok hapoh jong u, yn sa kyllon, hynrei uba hok un sa im da ka jingngeit jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha u Timotheus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 6 haduh 8, 13 haduh ba 14. Ko ba ïeit eh, nga pynkynmaw ïa phi ban pynkhih im biang ïa ka jingaiei U Blei kaba don hapoh jong phi da ka jingbuh kti jong nga. Naba U Blei um shym la ai ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingtieng pud, hynrei ïa ka mynsiem jong ka bor, ka jingïeit bad ka jingadkar. Namar kata, wat lehraiñ ha kaba sakhi ïa U Trai jong ngi, lymne ïa nga u koidi jong u. Hynrei to shim la ka bhah ha ka jingshah shitom na ka bynta ka gospel ha ka bor jong U Blei. To bud ïa ka nuksa jong ka jinghikai ba shongnia kaba phi la ïohsngew na nga, ha ka jingngeit bad ka jingïeit kiba ha U Khrist Jisu. To ri ïa ka jingshisha ïa kaba la pynkhamti ïa phi da U Mynsiem Bakhuid uba shong hapoh jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5 haduh ba 10. Ha kata ka por, ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Bad U Trai u la ong, lada phi don ka jingngeit kaba heh kat u symbai synapa, phi lah ban ong ha une u diengsoh langdkhur, to jynrat ïa lade bad to thung ha duriaw, bad un kohnguh ïa phi. Uno na phi uba don u sakhi uba lur ne uba ap langbrot, uban ong ha u haba u wan na lyngkha, ale kloi bad to shong ban bam? Hato un ym ong pynban ha u, khie pynkhreh ïa ka janmiet, ïa ka jamiet jong nga, da jympeng ïa lade, bad to pynbiang ïa nga haduh ba ngan da dep ban bam dep dih. Bad hadien kata sa bam sa dih sa ma phi. Hato sngewnguh ïa u shakri ba la leh ïa kaba la hukum? Ïa phi ka long kumjuh, haba phi la leh ïa kata baroh kaba la hukum ïa phi, to ong, ngi long ki shakri bym lyrkam, ngi la shu pyndep ïa la ka kamram. Ka gospel jong U Trai.